Ka dorbar shenong paham sim kan penlong ya ka jingpun khoj shenong ha ka khatlai tarik ubnai November 2024 kaban sedang nenu kapor prabaje men stem. Ki nong ilam shenong lengba jongane ka khubor ki pentip shabaro ki nong sheng shenong bat kito ki badon jaka ha ka shenong paham sim bakin yami irenti uwe shiyeng khli rangba bat ban ra ru ya ki jingdon kam kum kawaj umokhiu usensar ka tin khat nyut lane ka kho. Kede ka jingmi nong shenong ka kentup ru ya kito ki bawan sa wai ha kane ka shenong. Ya kane ka jingpen bana lawan ra dau ba jedwin lengdo ubdeu rang ba shenong ka shenong paham sim uba wan prang sumer ubdeu asisten rang ba shenong bat uba alfot sim ubdeu sekretari shenong. Ka dorbar shenong paham sim kan penlong ya ka jingpen khoj shenong ha ka khatlai tarik ubnai November 2024 kaban sedang nenu kapor prabaje men stem. Ki nong ilam shenong lengba jongane ka khubor ki pentip shabaro ki nong sheng shenong bat kito ki badon jaka ha ka shenong paham sim bakin yami irenti uwe shiyeng khli rangba bat ban ra ru ya ki jingdon kam kum kawaj umokhiu usensar ka tin khat nyut lane ka kho. Kede ka jingmi nong shenong ka kentup ru ya kito ki bawan sa wai ha kane ka shenong. Ya kane ka jingpen bana lawan ra dau ba jedwin lengdo ubdeu rang ba shenong ka shenong paham sim uba wan prang sumer ubdeu asisten rang ba shenong bat uba alfot sim ubdeu sekretari shenong.